Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ke National People's Youth Front hakalai terek unai lar arhajar arpawar haba ajeng kren chakilat pathai khubor kala keno ya kaseng All India Trinamool Congress baka kamtrai hakabe dei bat kejing dawa ban penrong ya kakden khasi bat garo haga khernet bapra jongkari tisenchar jongkari unong aiktin ke NPYF ubak bajop pengrum haba ajeng kren ulaong bakane kamdei ka kam kabadang sedang menta usnem arhajar arpawar Henry la dawa ya kaktin khasi bat garo laslem kata nadu usnem syajar khandai spa khandai pawar hadien bakaktin Manipur kalarung syaka kharnet bapra Shushu ulaong bakane leksi kadai ke jingshim kabu ban penyonong yalaki jongki seng namar baka election kalajan Kebanin kong aku boleh pi barok ngikut yang ni press conference nak kalian jong ka NPYF ka tim jong hi barok koi kadai halor bang yoi haka lap thai kubor haki print media bat haki digital media beper pa kalami ka isu ka ba kadon ke parti napa West Bengal ka All India Trinamool Congress ka bala kamtrai ya ka ba la race ya kene ka isu ka bala warra ya kene ka isu hapo parliament te kniat nak kalian jong ni ka NPYF ngisngau ba ni suthu ba kadai ka snam jong ka election ka banwan mentah ni snam ajar phulai ki parti bo phero kin shim kabu bet ban penyonong ya ka parti la jong hanrei ni na ka NPYF ni shwa ban batai ki khniat namar ba kajing kwa ban perung ya ketien khasi bat garo haka khernet bapra kamdei haune usnam arjar arpoa la sedang ya kajing kwa ban penrung ya ketien khasi bat garo nadu usnam khandai spa khandai poar haka ba kila itu ya ketien Manipuri haka tu kapor de nang tu ba kila itu ya ketien Manipuri hapo ka e schedule de nang tu ka ba kasami kata kajing sawah naki patba nong song jong ka state jongi baki kwa ban itu ya ka ketien khasi bat garo ngasgo ban ai kuble ya ka khasi author society kadai kawai ka ba kala yalam khamat nadu ningkong ya kane kamat bat kumta ka jingya lenti jong ka por labun ki political party ki balai dan benta hakane ka mat bat hadin ba ka NDFB hang thi po bodo area thi bodoland kila le ka arms yong ki kila surrender ngi sothu ba hausnam arja arthau wat katin bodo ro jong ki kila shan klur haka it schedule te nakalian jungi ke NPYF ngi kwa ban penpau ya ka jing songu ya baro ki belaya don benta ban penkongu ya kini ikitin bat khamtam ki bana ka state jongi ki ba la bun snam kilaya kilaya le ban itu no ya ketien khasi bat garo hapo ka khernet ka bapra jong ka constitution jong kari India bat ka ba sultanat kalong ba nakaliang jong ki MP badan boram jongi nadu i madam Agatha Sangma ila ries ya ka parliament nakapor sa kapor bat kumju i MP jong ka Raja Sabha balongru i president jong ka parti jongi hangne po Meghalaya State Unit i Dr. Kharlukhi ba iru ila aris nakapor sa kapor po ka parliament bat nyo i bahakine ki khniat sngi ladon ki MP na po jong ka Trinamool Congress ru ki blari signe issue ni aku ble ya baro ki badan ya ne ka mensiam ban contribute syakane ka state jongi namar kane kamat ban itu ya ka ketien khasi bat garo kadai kamat ka bang idi ban bu ya ka politics syarut kadai kamat ka ba kongsan namanta iwei pa iwei i nong shong shnong jong ka ri khasi janja ka ro hi barokoi jong ka Meghalaya hi barokoi te kane kadai ke ka ba ni kwa ban penpau henrei ni sothu ba kala don ka jingya tai parliament henrei nakaliang jong ka NPYF ni kerpat ya barok ki political party bakin support ya kane kamat bat kumjuru ni ai kuble ya ka sarkar ka ba lalam khmat da ka NPP bakalala ban pass ka resolution hapo assembly ban pass ka government of India ban itun ay ketien khasi bat garo ha ka khernet bapra bat nganget ba
dah kan ni jing bodien jong kan ni sokar MDA nyoi bau so ula nang jan nyoi bakila sang keren ke parlimen wat ki MP ki bamdei nang ni nak jela jongi wat ki MP ki bam nang man keren ketin khasi garuru kila sedang ban ya dan lang ban ya no senyang hakane ke benta ni so ban ai khoblei ya chief minister ya deputy chief minister namar ba kila ras nan ke resolution ban penkongo ya ke sarkar kemi bat ni nak lian jo ke NPYF ni kermen bahwa wala kila ya tai po parlimen rengi kermen ba kin sna no da ka bill sendan kang bakan long anyo ba ni itu no ya ka ketin khasi bat garu ha ka khnit ba pra amar ba phi ke ke jigong jonga ka long ba ni so thu ba ka all india trinamool congress karang thumai po ka state jongi te kadi kala joki hi ba kin persang ban le politics ya ne ka benta rei ni so thu shai ba kani amdi re balaris dang diki MP jo ke AITC ya ne ka mat ya kani ka mat ka badai sipang kani ka ketin ka thlit jongi ki khasi bagaro laris de ki MP jong baro artli ki house na lok sabha na raja sabha ki MP ki ba deina po ka National People's Party but ka MDA government hi kala ra ka resolution apa state assembly ban penkongu ya ka government of India ban itu no ikini ki ketien ke te ke bang yo i balik ngong bakile politics ki ong ba la thau history baka National Party kala keren namanta ka state ke jongi rai ka National People's Party ru ngatrai borok kitip ba kadai ka National Party te la itu da election commission juga ri India nga EY legislator jong ka TMC ang kala la thau history tamanga nakalian jongi ngi sotu ba try ki dipan pet ya ka election commission of India notification ba kino ki political party bla itu as national party bar kata te ngi tip sha ba ka NPP kadai ka wai ka bla rung hapo ka list ba ka la itu ya ka kum ka national party namar ba kadai ka stem election na tadaw ki media ro ki ai coverage ba ya kan ya namar ba kamni kasin ka banikong baki MP kile yang tia parlimen ban pertanam tahane ketien ngala ong pinda dumene bai MP jongi agatha sangma MP jongi Dr Khaduki kila don ki instance ki ba kila yang maki ha parlimen ban crunch phangkani kamat kata kadi ka ek ka bangi kwa ban pensyai haus nam arja arapau madam agatha la yang ban kran nam mentakani kamat bat ngi skau ba hawat wala ki kran rengi kum ka NPYF ngi kwa ba kan urlong ken umdei tang bakin chuak kran parlimen ka syukur no ang tang rengi kwa ban urlong bakin thaw ka bil ban bakin itu no ken hertin khasi bagaro yang jongi ki NPYF ki youth ngi long very against ka uranium mining but daleleru kum ki youth hi ngi perkhat be kalawai jong ngi ki youth but ya ki lawai banwan kalian jongi ki NPYF ru ngi long very against ka uranium mining but ngin penting naru bahaman ki unit jong ki NPYF jongi haki block oper ba kin support be yakane ka e kama ngi ki leader jong ka NPYF ngi yadon but ngi yang be kanong rim ba ngi we are very against ngi persya ka uranium mining but kim dei ban clear kane ka mat ngi so si bang i bagi sedang ban clear yang rei ba yakane ka haba pun kot no namar ba dalilero ngin habu ya baro syadin haba man kane ka mat uranium namar ngi so thu ba dati uranium ka jings niyo kalong ka bajur palat ti nakalian jong NPYF ngi long form ba we are very against ya kane ka uranium mining kum mangi ka po kane ka NPP family ka e ka basutanat kalong ba ki leaders ngi shong ngi discuss ngi tai bat nakalian jong ngiru ngi pensngong syaki ba ngiru kum ki yud ngi persya bat ngi sngo komen ba POE kilat patai kubor honorable deputy chief minister ila kranchai ba ni nakalian juga government nakalian juga party ni persya uranium mining ya kane kamat kamara mano MP jongka NPP ne MLA jongka NPP rai lawara donor minister bade jongka BJP ngatrai ba ka state unit jongka BJP ru kadai ban pressure ya ka party ke jongki kenang ba kin num warra syu ne kamat kin ngatrai ka duty jongka state BJP unit ru kidai ban pressure ken yaki leader jongki ba mdei ban warra ya ka no kamat ka ba pensosi ya ka jinglong jingman jongi ya ka sentiments jongi ken ki tribal